Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ki he officer jong kejela Assam menha kasngi thoding jong katayo ka arpusan terik ubna jeleu arajar arpuwe. Kilawan kiw syakatain langpi bat penlong ru ye ka jingyalang hakasnong langpi. Kitelong khubor balayo lum ki yathoru bakitei ki he officer ka Assam ki bakenthop ya officer ka Tanat Forest PWD PHE bat ki wei kila thmu ban leit syakasnong mausikar ban jorip ya ki jaka puta. Henrei laong baki pajba nong snong jong kasnong mausikar bat ki snong ba marjan kila khangla no ya ki jingthmu jong kitei ki he officer ha ka bakila phaino bat leit ban penlong ru da ka jingalang halangpi. Ha ka bayedai bat kani ka benta ka seng FKJ GP Langpi Area Unit kadawan ka sorkar MDA bakan shimkhia halor kani ka jingthmu wan kentor port ka Assam ka bala pensyongs eru ya ki pajba. Ngi snow kendet ban UI banakaliam jongki he surkar jongka surkar Assam na Tanat Forest bat kiwi department jong ka surkar Assam baki lawan ban penlong ke jingyalang ha kena ke sinong langpi ha ka bana kaliang jongi minom lak bantip ki ai ki jingmut bat ki ai ki jingthmu ha baki ki penlong yang jingyalang namar ngim semi ladru ban lej sengap ya kata ka jingyalang jongki namar kim sya yang ya ka bangin lej ban sengap ya kata ka jingyalang tenrei kum ka seng yu iba kaneka jingwan lum jingalang jong kihe jong ka surkar Assam kabu jing seir yangi kum ka dong kathany ki barok kawai namar kumba ka pau nadu kisnam ke balai no badhadu mentaru bak surkar Assam ka judon be ka jing thmu nagaptaban kini iki jaka ki puta bante yang jinon kam yang ka surkar Assam klem dak hen ya ka hoglong trai jongi halor ki jaka ki puta ta kedai kawangi kum inongilam jong ka seng UI
bat ngi subas new bakana kajing le kedebet kajing temu jongka Sarkar Assam ban keni pot haki jaka ki puta ki jongi kum kaseng ngibu kajing dawa hakmat jongka Sarkar Meghalaya Badon Burom jongi hakajing yalam jong yu Chief Minister Badon Burom Konrad Sangma bodai ban sim khia ya kajing jongi ki paj ba nung susnong kade ka thain borda baro si katangi suthu nglai kandu sibun kajing ti ka Sarkar go de ban sim khia amar mi ade ya kariti ka dustur ngimade ha kayat kayang akarukom jing im ka jongi bat kibreu jong ka Assam te ngidai ki khun ki hajar jong ka Jalam Meghalaya beri unyu trap unyu skum ngidawan mar kata Sarkar kan simkia penbain no iput usam bat ban penklan susuru iki bot pulis hagne ka thain tumba galong menta jingdon jong ka pulis atpos halang pe yu i kadang telor sibun ngidawa Sarkar kan penklan ya ka tenat pulit bat penbun susu iki pulit hagne ka dong ka thain ka jongi na kaleng jongi kaseng nom sung thaj ngai trai ban nginom aili ban nginom sya Sarkar Assam kan don bor kan thombor ya ipaj nung susnong ka thain jongi